Kulay PUA saya ke Amen Faithful and True Channel. Kari Pak Marcel Myrthong ni pulai biang na kakot kalang prang ya kecing baru blay Francis de Sales Pekuit balong bishop palak klatno bat udai doktor jong kepalang mata kasingi lenong arpuar jong kene kebentak penikong na kene kakot ngidei ban penkui ialah de na kijinga jan bat kapop barit sesin ngapule ya ka title jong kene ka lenong ngidei ban penkui ialah de na kijinga jan bat kapop barit kat ba ka step kadang kam shat pernai ngiui kam baha hakayit kmi ya kijing bit tingit bat kijabo hakakhmat jongi hakaju karukom kadba kajing syai basyapo jong mensim bakuin kadang kam syai hakajing yati blem jongi nginang yoi kam janai bat kam syai ya kipop kijing kwa brai bat kijing duna ki bakhang lat yangi ban yo pediang ya kajing rublei basisya kaju kajing syai ka pen I yangi ya kini kijing duna bat kijing syarem kapan kelang hapo jongi ya kajing terang ban pen kuj bat ban prang yelade na kini pinsa syem ko filotia ba I jonga ban nalor ki pop bayam bat kijing jan bat ki pop na ki bara pen kuj ya pi dai kijing kilan mensim bala ai haneng dang don syu happy sibun kijing kwa brai bat kijing syak kum ha ki pop barit ha kijing sisya kalong da kemwei ban tok sisin arsin na kijing sngo sting mensim ha ki ki bom da don kam pada kemwei pat ban sngo tenat ban tok ban kemen kum yakane ka jaj pop ngaong happy menta Pidei ban penkuj ialah de na kijing syak kum jongi barok haka pop barit. Da kiwei pat ki kentin ngimdei ban penslur da kamon balai luit ya kijing melin ban yai peteng bat ban yai sakut haka no ka pop barit. Namar kan long ke ei kijing pop bakrau ban long ki bakloi ban bu knang haka donut jongi. Ke bam pensku tenat yau blei wat la kam pensku si yau hadu kata hadu ba unda tim ne penjot yangi naga penta kane hynrei lada ka pop barit ka pensku si yau blei kajing terang bat kajing syak kum jongi ha ka pop barit kamlong ke ru hynrei kajing kut jemut bandang kwa ban pensku si yau Hatu kalak mo banlong ba ubriu ubas bun om tang ba ukut jemut ban penskusi yau blei hynrei udas ng tenat ban penskusi yau kum kini kijing syak kum ko pilotia kilong persyak bet ya kijing rublei kumba kijing syak kum hakapop bayam kilong persyak ya kijing le kam isne ki pentron ya ki bor jong kamen sim ki khang lat ya ki jing pentengen ba kenjaman sim pat ki ple ya ki jin khang sha ki jing pensoi wat la kim pynïap ya kamen sim ki penlong ya ka bakan pangjur ki skain balajan yap ong ubriu bastat ha kitab sirak ki pynsniew ya ki jing long papha jong ki jing slep umut ban ong baki skan ki padam sipang arpang halor ke jingsle ki bam ya ka da ka ba pynsniew tang ya kata ka ba ki rong no bat ka ke pasa kalong ka ba bah hynrei haba ki yap ha ke jingsle ki penlong ya ka banduno ya ka dor jongka bat kasyak kentai hakaju korkom ki pop barit ki bakta yo briu baru blei tang sipor arpor kim dapen sniu than yau hynrei
Lada kini kiju ki pop ki sa hau briu. Namar ka jing syak kum haki. Klempep ki pynsniew. Ya ka jing long pop ha jong ka jing slep. Kata kamut ka jing rublei bakoi. Ki Thapbawa kim ju pynïap ya ki ngap. Hynrei ki pynsniew ya ka ngap jong ki. Ki khum ya ki reu ngap jong ki da ki snur ba ki than. Hadu ba ki ngap kim la ban tresu ya ka kam jong ki. Kane ka jia kumne haba ki Thapbawa ki syong ki sa hajan ka kesingap. Hakaju karukom ka poporit kamweng no ya ka jing Imvention jongi. Hynrei ka pynsniew ya ka jing long baru blei. Kate ka kum ya ki bor jong ka mensim da ki jing milen ba pop bat ki jing kwa brai. Hadu ba ngimla syuk ban imsngi klam pentut ya ki kam le isnei. Ha ka ba la kentup ya ka jing riu blei. Kene ka jia hapa ka pop barit ka syong ha ka onut jongi da ka jing syak te syak kum haka. Kam don jing peri ei ko filotia ban keren lam ler. Lane ban pelaj kato kat ne ha ka jing keren ha ki kam ha ka jing pau syabar ha ka riam ka bej ha ka jing penitenat ha ka jing yalek kai ha ka jing syat tangba. Lada shen kini kisnur Thapbawa mensim kirung haka donut jongi. Ngi weng si weng yaki bat ngi penkuj yaki kumba ki ngap kile yaki Thapbawa ba sisa. Hynrei lada ngi ailat yaki ba kin syongsa haka donut jongi bat kampalat bane kata lada ngi sultanat ban i yaki ban ailat ba kinang yar shen ngin sa shem ba ka ngap jongi kala ja pat ka kesing ngap jong ka jinga tiblem jongi kala yobi pat syak pynsniew. Hynrei nga ong biang kamla ban long pa uta ubas bun mensim un kemen ban pynsngusi yau blei un kemen ban yale persya yau bat ban kwa da ka monai luj ya ke pa pen bitar yau. Kum tu kene kijing yalam dan tijong u Francis de Sales bukuj ban penkuj ilade na kijing ya jan bat ka pop barit. Tu kum tu ulau batai yangi sepang ka pop barit. Tu ingin buat ya kene kijing hikai jong une u bishop u doktor jong kepalang Francis de Sales bukuj wala tho akan ngakot kalang prang ya kijing im beriu blei. Ingin sa peteng biang ya kalanong kepaal pulai ha kata yo panwan tada tu kapor dengan saya kenduk biang te sasam ya kane kenang baki weru kindu bio jing montoi nak pasngap yakini jing hikai jong Francis de Sales bokoi tu try kerku ye pi we amen.